Namar ka jingduna bat ka jingbom la ban panbiang ya ki kali ambulans na kabanta ban kit ya ki nongpang la ki de ki bayo ya ki jingpang COVID-19 lane ki bapang da ki wepat ki jingpang bat namar ka jingdang yai penbena jong ki bor sarkar bandang beteng ya ki jing pakhang senong ka banlong na kabanta ban yada na ka jingpur jong ka jingpang COVID-19 hapo ka jela ka bolong ru kumju hapo ka Ribhoi district kawai ka kenhun kalayeng na kabanta banlong volunteer ban yarap na kabanta ka jingbit jingbiang jong ka thany ha ka bai de bat ka jing ai jing yarap ka ban ai da ka jing chakri da ki kali sumo ki ba ki nongnya jong ki te ki sumo ki balong hapo ka nongpo area maxi cup owners and drivers association da ka jing yalam khmat jong ka nongpo town committee ka balong ru hapo ka jing yalam bat ka jingkit kha jong secretary ka committee uba renol kharkamni da ka jing don lang ru jong uba cbsim ubani chairman ubalong ru ha ka kapor UCEM barim jong ka KHADC nang tade kiwe ki balai don lang hakene ka singi ki bakantup ya uba eslang sti ubadiu district urban affair department nang ta Shri Naba Bata Charji ubadeu consultative member for COVID-19 jong ka sarkar jela kuntup ru ya uba Bines Makri ubadiu secretary ka Nongpo area maxi cab owners and drivers association bat ki sangut ki driver jong ki sumo ki bala kloi ban priang ya ka jingpen bej ka association ban yarap ya ki paiba ki badon hapdeng ka pang ka sitom bat ki we ki bangat ha ka khim ka jenjar ban poisha ki jaka ban ajing sumar bat ki we ki jengdon kam khamtam kum ha ka bara ya ki nongpang ki bayo positive COVID-19 syaki corona care center ne ki we ki jaka sumar kumban supen kan mau bat pentip ya baro ki paiba ka them Ribhoi kane ka kunhun ka ay ka jing syakri syaki paiba ki badon kam ban mi nala ki jong ki ying bat ban lejwat ya ki jing sumar syaki jaka ai jing sumar da ka basiuru ha ka dor ka babit tang banyo ya ka bai umpnyang kali na ka banta banyo ya ki jing yarap kane ka kunhun menta kasngi kala penbena langba ka jing don lang jong i deputy commissioner ka district ikong RM Kurba ba menta kasngi santli ki sumo kin don bej na ka banta ban ay ka jing chakri syaki pajba kaba ki pajba kila ban pendon kam nya kine ki kali ki badon ya kine ki registration number ML Shipo A Henry Lai Arnott ML Not Sau A Sau Nyau Pranot ML Shipo B R Khandai Sau Pra ML Shipo A Pra Henry Lai Iwei but ML Not San M R Nyo Henry Huey ki badon ru ya kine ki phone number Khandai Lai Henry Pra Henry Nyo Henry R Iwei lane Pra Nyo Lai Pra San Not Khandai San lane Pra Sau Iwei San Khandai Lai Henry Lai lane Pra Nyo R Khandai Sau Not R Not but Khandai Nyo Sau Lai Henry Pra Khandai Kapor kabang sultanat mo kumhakan ni kapor kapor barok ngi kuslai kapor barok ngi dan halala ki jongki jingkhya ki jingmo jing perkhan khamtam namar ba ladadon ki bapang hayeng hasem kabaning kong kalong ba ngidei ban pechwa like kumangiju ong hi borbor ngi deban shimmi khyai kan ni jingpang ladangi ong ka diga jingpang bayong kli ha kan ni pon nim deban shim sting ni deban like test na wood kata ka de ka line banga ko aban play ha kan diga sngi namal bangim deban e islam ha ka shisngi asngi kan ni ka jingpang ka kala but kan ni ka la ban ra ru hado ka pot jing ka jing do na ka jing em jong ki beet batwan jong e tenata ka daw kan ni ka initiative kaba lasdang na kalyang iba na bahashalong but ka singjong e but kabala poi menta district jong e ngiso devan ai kuble blade rekanrat bang ngidon kum kita kinong perkhat mo ha kan ni kapor ban nangingila ka jingmo jing perkhat teng kam trikam shoot namar bala shoot tray Henry habang idon pada kum kini ki good shepherd kiban one kiban ai ka jing hikai ka jing lamlenti yang ni ka district ni dan ka jing songo basikat de ni I could play you ba and your entire team thank you so much gadisha ka por ka ba jenjar ni yang district administration ni lakhang ye ki kali kamai baro namar bang isem ba kat bang impat lai ban tek lakam ni ka khlam nimla ban pelai ikan ye ki bre ban ya ban ngi kermen hi habang yo insurance dang tu ka lockdown ka bamentau snam ngi yo hi baka number kala hiar
tang ba ngimde kumba ong iba na ba matan ang ngimde ban shim sting ya kan ni namar ba ladang imi ngi ya telun biang kumba ju long menchwa ngin hab biang ban lockdown sakabashi sakawai pat tingi rung ikwa hi ban plin no sun tang ba tang kawai kalong ba ladang ngim pan nang hi ban te lakam hi ladi simet ban yada ban fikir kanong ka ba saya ngi district administration ban pelai tena takadaw ngi kirmen ba dagan ni ka initiative ka ba ki latray kini kirang ba hang ni ngi kirmen ba kitu ki badan hapring ka jing sitom ka jing pang ka nugono ki ba umdan ki kali hayang hasem bat ngi deng kim sluru ki ba hayang hiru kim slur ban come forward ngi layo ibon ba ki bahaya ba sem la ne ki pardok permarjan kim pat don training mo kini driver jongi kila don ke training tela train ya ki kumno ban yada ya ki kumno ban wat ya lot ya kamas mo sombha bendeng arteli ki mas haba pi syong hapo ke kali ke jong pi rengkat lang bat ki pe ki nongpang ki baye ki lam sha hospital dan sha ka sub center la ban di PhD kat badai sombha ban deng be kan ka mas arteli ne bat kumju ru yaki gloves ru pide bandeng mo namar ba mla biang ti shwa ba pin lot yaka glove gani ka mask ka jompi smobha safety shwa daga hand sanitizer what lot directly the fishet kan no what lot sai chaga kti nang ta salot shwa ba pin phong biang ru sobha an what wa kluman ni ka mask ni situ pej bah indan di kenja plan ni plakot ni bu bahai kan nang selesai biang kan hap fikir bah kajing em jong phi ka shong hakti jong phi kan ka jing pang kaya nakti ha mut jong phi na takada kam dan nanti pada da ka wei ini hak melong fikir bah ki driver ni ai play pi lawan chakmat mo ban yarap ya ki pai ba nong shong snong ha po ri bhoi district ni buram ya pi bat ni kermen do ba phin ya long ki ba sai ba klai man fikir bah but sakawai rungin hapik kan kaya kumno kan ye namar ba kumbang nilai keren kidan ki jaka ki wei district pilem no ye kini kali kani jaka ba syong ki driver nang ne nadin ki kia nak daga plastik ban kham long safe ya pi so try pin pek ya kataru ban modify tiat dikit plastik ba plain ba ayo balong ba pila ban yi shadin sebab ban kia nak nadin kenang ba kham protect syo ya pi kata ko wei pada kalong ba banum ya ka jenhau kanum ya na den smat ka wei ru kalong ban ada pinya klinikali semua bahabat penra kiet untun da shit kat no ru song bahaban hab kiet nama lada pen hab kiet te ka jing pangkasa antu ka sekelit haju lan ka ya haju syaju te la ban ya bit kit ka jing pang so bahau buat kelet di kita ka wei ka ban dengki mas ka am dengki glass ka balai pada ban kli ka jing hangit kaba sau pada kalong ba kia keli borok ba dan kam ne bandeng ke PPE te ngi snow ba kam dan kam bandeng ke PPE namar ke PPE hi ngi kwa hi ban avoid namar ba kalong ke kamar ke basisen khong habret no man kas ngi fen bret ke PPE kan di kan wan rai ke problem ru ya ke disposal ma ban bret namar bin habret bahai ke PPE hab song ba hab disinfect ya kan ka babon bah ka man pimla ban shibret ni shitai bat ki we gitiar dena takadaw ngi ngimpen slor ban phong PPE what you gitu ki balik bandai on tap ru ngimpen slor ban phong PPE namar ba shisen ba la tap hi ka met jong ri hapo ka to ka pla bala aina hospital kala long safe mo ki tap hapo sanduk so we do not encourage so bah what ya phong PPE klem dan kam than hadu kata-kata mo tambah pek ba kawai ru kalong ba pinya bam bah di bah kagapor ni job ya kan ni tang da kajing trilang jongpi bat bang idon kam hi ya baro ban ya don lang hakan ni ka hakaju ka jingmut jing perkhat kaju jing sngutho mo ka bang kwa ban ong khadu kalong ba kumba pi hi ki wi state kal awan ka third wave te ngapa ban address hamni hashim ya kan ikala di dan di perlo media jami semua bahag itu bela substance nem sheneng kinwan chakmat ban shimi ka vaccination jongki ha PSC CC sub center mar namar ba kumba PUE hi menta
hang ni hari boy jongi ru ni dan supply tu ki cases ki bala flat ki nong song ki jongi bat boro kita ba claim yo ka vaccine tes ngob ha ba pin ya one kloi ka hakan halor jong kata ka banikong ka de bam claim I vaccine ka ba ar pede ka long ba kim le cha hospital marmar kataru khat riungot na ki baklat ki de kita ki baklem le siapa hospital kloi marsen bayang klip marsen le no te kila kin ban save la da pisong bi hayang la da pim le siap ban buat jingarap dan kerja ayu kalau ketua la da di badan sni bong la da di badan ngila priang hasa priang ka tu ka jingpang hayang ru te kan ni kalau la da ngi et hi ke yang ka sam ni kon kti la jong ni hab ya pikir hi shimet tang kitu ki bahayang hi komen hakan ni ru ki dan ki ba sutu bahaya kan ni ki pentip yang ni bahag kata yang ki long kom ta ngoban pha ye ki ni ki rapid testing team jong ti ki la le ki tu ki ni la lam dan ki belong positif tu kin kita ki ngo bah ban one shakmat sha ban le ka testing kam dei ka bas ni kam dei ka ba ka ban ja ka la ne phim di ban tiang ban le testing ru nomor bangi syam ru sakata ka wei ba hadian bala yo positif mano hayang kita ki belong high risk ru ki pet sendon kim travel net testing kanir kalong ke ka ba ni jenjar ba ban trikam so sunga bahaya corporate kenang bangila ban long district ka basyai ka district ka ba in light na nang ni klam jang la ka dap ni tre langan ong ya pc syang in la ban job ikan ni ka kenyang jingpang la dangi mi tre lang la dangi ya la kala kalenti dan ngin dan problem di ini di jing request ke jonga shen ni kumba filatir sarkar kalau orang banado kan rotary kin sasya ban late ke tu on the spot nomor ki bun kumba life hajar mut ki nong ki bakat pras nem had sop sauce nem ki kena ki ba day ban tap ban register nam takane ka vaccination ka Kowin kim dan ya kane ka mobile ka babiang lan kam dan net wa di haba de kata menta ka sarkan sasya ya kita ki kena ramba bakin one sakmat bakin late be haki to ki jaka belapan bet nama kamnum dan mangas ni ki hak keli bah tikin late bakin long on the spot registration kan ni arab ya baro ni kwa ya ki kena ngan appeal yang sisi ni kena samla mde ten kena samla ki rang bar kumju ba khamtam yi kena samla ong yi piman ka por ba pilong ka lawai ka jongi ladangi dan ka lawai ka batalot ka lawai ka badan kan ka jingpang hamet kan jayu gari ka jongi disngo bha ki kena samla kin lek shakmat ban shim ya ka vaccine joki kenang ba kamet ka phat joki kan nong ka ba sai baklan bat bakan kan dan lupa kita antibody samet jongi banyak fight back lan banyak kon ni kata ka virus haba ka one attack ini mo tikan ni ketika jing kepat ke jonga ya boro kinong song hari boy district ba ngi long shisha ki bre boro ngi ong ni long kita ki aspirational district ngi trang ban long ki bajop ngi trang ban wan ka jing shai ka district jongi tingi dan kam shisha ya kata ka jing atri lang ka jong pi ti hakan ni ka sngi ka basotana sukmen ba kata ka humanity na ka jing sngo brio jongi ka jing sngo para brio ka jongi galactic hakan ni ka sngi ngini atri lang bat ba da kan ni ka jing pelat jongi kan ni ki santali ki sumo hakan ni ka sngi kan long ka jing arab ka thaindri hoi ka jongi bat bang ai kubleshi ya iba no iba sigis ya iba na ba kamtam bas dang ikan ni ka initiative hasilong bat kumjo ru ya ki nang penyak semua jongi ki bang mentang singin pleno ikini ki santali ki semua na menta ban ferry le ne ban transport ya ki bopang kuget